Kublai fi boro. Naga city jungu Paulus yagi Roman kalanang baning kong dekat arpuwe terter. Namar wadla kila tib yau blay kim sim pandan bram yau kumu blay ne kim sim sngongu satya yau. Dre kila ya pensep yalaga jimpar khan bagi jingmut rumah jungki kila dum tlip kyung hana ki start false ki biet temblong. Kia pen ya ke buram jung ublay bam yap, bat ki do jung ubriu ban yap, jung ki sim ki mrad ki sen ter. Ko himen ko para bayet. Kane ka long kowe ke jingpan shoy ka ap yang ye fi akane ka por lockdown. Munta sislam tam ni don ka jing susi jing pang jing sitom jing kolmar jing mod ngim tip shanaban phai Yung manero mental aslam klam play, iklam yolat ban let chimbantar ke jing aseng, jing tuai lang kum ka parish kum ka diocese bun ki ngim don. Ban ka jimpan shoy ka ap kalong, inang mental don kam chu bale. Kubleru la klad yangi, hingi la pi temblong bala thone. Wangi ngi la tibya uble, ngi la yo jing kairo, but datang istang banam pandan bram yau blay, but ngim songu yau blay. Kini ki belajar dengan saja. Kum ayu jingmur rumah jengki kila dom tlep kilang beach, but kila stang ban bram yau blay, bam yau but ki do jeng ubri ban yau, bun ki bedon hero heroine but ki lahap lang ne. Te mangi don bok ni don parang kiang family prayer jing dua lang kum jing sisem but jing dua si medru jing pulai ak tin jing ubleru dalade ki students lele ki bas ngap yanga ki badon online class okay no problem ki be ki bam don ru wat kuslai le don ban you saya daingi re na benda yelade jingi masjid na benda yelade wat klan ngin pundan bram ya blai ngin sngong ya blay man kersi kini baro ki bajah kini ki bri babiet kanam jai phi sithi jong Paulus ya ki Ephesus kalanang ka ba sound khat nyo khat pra Paulus ru ong yengi kiju sakawe ke jaga wa yengi kaju ke jing kai wang ngong phi kane ngakan tu tange hau trai ba pin nam im kumba im ki ri par the kyong don blay ki thli ki jing mut jum par khat jung ki ke jing sampang jungki la dum kila jingai na ke jingim hau ble namar ke jing biej bat ke jing dukhi jungki te wacha kine ki barapan panshoyingi pideru ban pule ka sam shispa red khod arpho kitab Jeremiah kala nang ba ard khod ba san khod khadwe bat ki kam jungi apostol khanyo arpho pra kine barakin sa batai phi kega jing tin bleng ala pule na banda jumpi but aiba man kesingi klam sangai klam sanot klam kuslai klam artatien ngin pundan bram yo ble ngin ngong yo ble but ble un sedon bar bat ni ban ya daingi agateng pa bar kun bar kun sebab amen.